Yero try. Saya sian pagi pedang subah ya pi baru kinong pet jong ni program jong ni hagri ga channel. Shisha ni songu try. Mana ka por si ka por. Pilalong siya kinong amin sim ga jong ni. But kumnu banyo sngo kham tam ki kamba ka jong Blei. Ki blole ya ka jim jong pi iwei. Hoi. Si bon kilong ying ki bala bahapat. Si bon ki men sim ki bakordo ki bala pasu try. Mana ka por si ka por. Ki jo sngo. Kumnu try ule ki kamba. Kumtah ni kajaka saya singi smuk kemen haduk kata mendoring kat lambat ni kawai ni kesamla ya kiba shisha layak ling ba shibon ba hari ka perthai bat ho ya bangilai song ngilai keren ni shisha ba kumnu trai ulong babha haduk kata bat lesi kum juru yana pedeng jong phi ni ka po menta hagaji sngap jong ni ka Jingphla yo phiru ne philong kumolong mai malala shisha isong ni menta ilong ka jingkru sapi tolong phiru kada jong jingkru dongin singap ya ke ibu try wale hagajim ka jungi ipedang so bhai phi phila sekali ka program ka jungi yero try okay yero try phila ban batai khindiat phang ka jing jong phi phila ma yathu ka kerteng ka jong phi kumnu philong ka jingya ilti jo ka jing jong phi phila batai khindiat ka por yero try ka kerteng jong ka de phila te na shong sa po umpling te yang arola kha ka yeng kristal mo te kumba long no kum kiwe ngar ngampat syam mo you Blei ngashu sngo bet ba ke iba kiwe kile Shillong follow no ma bagi barok ki ong ba Blei udan tang ashu ngek ngai kata andre ngampat sung thu shisha kata ka ba Blei udan shisha ngam sung thu ngalong stuck in between andre hagini kisnam balale kisnam be kini gibrai balale kidon ki ba jama ga jim jonga ba ngar sung thu sha ya bo Blei udon shisha am to bo udon sharo ek bala tho ktien jo Blei la pandap amen khindiat phila kun hi poi sa Jingphla ka bumut ban kan chpang ka Jingphla ka bumut ngam pala ban su tho bhai ka Jingphla ka bumut ban ma ya ta ka salvation kadai house nam 8000 khat phra khanyo khat phra Handu kan nyok pangam ngadon hapreng ke jingstom. Hapreng jo kata ke jingstom am kapa ngandedi dawai ru astu kabat jonga kam dio kata ke jingerap. Dei ke jingalam lenti ke jong Blei ngapoi ha kani ka Potternet ministry. Ngai kendu i pastor i selok pat nga i kai nga asu tho ba ha tu snam arja kat pranga yo ke jingkhya ka bapura. Ke jingkhya ka Jinglong do. Om to bangayo khya long ka jing jong arung em ngasu ternat mo. Ka long kayo ngayo ngai ibha ka blessings mo ha ka jingya jingeng ha ki jingpule ki jonga mo nga Blei ukente yang asjrong namar balong long ka situation jonga kala long ma ba I was told to quit studies namar ba ngala stom palat mo ngamla ban yeng I was bedridden ngakan mo tigislam I was bedridden ngamla ban yeng ki kijat jonga ki kiyo te ki doctor sru ki laong yang hayeng ru ki ong ba quit no studies quit ya ka studies sa shuh la ka em tep kan poi shape si shuh la ka em ma sa shuh la ka em maybe yo hi ka ja maybe yo kalong kum ta ka jing em ka jonga tahi okay te kum fila batai men khindiat phi ong ba mentau snam ma ni ki benam la adap ki jashibun ba ka jim jong phi dei phi ong te philong ban share khindiat long phi so thu em ya ka jing e jong Blei men shwa bat menta Kuman syukran mo haus nam arja kat prangayo ka jingkhya ha ka jinglong do. Te nglayo ka jingkhya ngashakri yu Blei arja kat pra kat khandai. Ha kata ka jing syakri am ngastu ka jing em jonga ngam su thau ro ai ngashakri tang balong ngalong Shillong perthei Shillong shu Blei. Ngalong arsap ba mo ngalong ngaya khle lang bete ba ka perthei long ngam sngo i mo. Taka poi upot ba ngala ngakan mau di haus nam arja kat khandai nga syakri Blei arja rar pho kawan ka lockdown te khamdon shu ka jing syakri ro khamdon shu te labun ba shushong hayeng te lockdown means la shu lockdown be khlam puli shu moi ka tin ka jong Blei ro la shu long flow be kum to la shu ya be kum to te mar sendap ka lockdown ti la ple no kan ki la ple am ba di la ple ki churches e ro ngam palet jaseng e ro ngam palet kade dia tu snam arjar arpaway kade usnam banga join ya ka ngapoi university level ma poi university marsan poi university level ngam su tho so thau sho namar balong ngasu ngala abun kam hadu kata ta ting ting ru om banga bun kam ngatep kani baru am kadai banga shu ai daw namar banga dang songset baka perthenga enjoy baka perthai ngakhlam su tho
ka goes on be ka live kum ta be arjar arpuwe arjar arpuar panda master kadai men tau snap gen arjar arpulai ka jing jong ka biang be ngam su tho su thau hi ta ngai em kum nu ngale kum nu ni nga long confuse ba ba kata ka live ga jong na jong teng kom hap ha pop mo pastor hap ha ka pop ha jing hap ha ta ka pop em por bangale ya ka pop em nga khlam su tho te ya ka consequence nga khlam su tho nga Shillong bet la le em le shile it's okay go with the flow bet kan ma ngam don hira kata ka jing snoi ero ngam ju pule bible ngam ju dwai nga Shillong enjoy be ken ba ka perthai khamla sho ban sto ka por ka shukut la ka kot ngam sto gini gisnam na du lockdown li em ka por em ka pasal ka shukut la ka kot te la ban sok shu ya bet bot khlam la ba su tho shukut la ka kot bet kot la kot ngam la su tho sho to hadin ba file to ka pop dai pi ong menta ba pi sngo ba le to ka pop go with the flow dai te kadan ban em hadin jo jing le pop jo fi em to ka men sim condemn. Okay, as months goes by, tu benai Jan Feb ngam dalilai ma. Te hi benai March, April, May. Te ngazang experience kani kajing long frustrated with life. Long ngazang syura katahi, long very annoyed, long dukhi bah, long thot chan bah. Anru ngalong thot chan do tak tar am yaki kaktin ru ngam julak bante lakam. Ki pendai yang am ngala ai be di tin ki bom mo ki bom long mo bat ong ban shu ong no te atat ru kawai ru ban syukran no nga ngadi ka youth as a youth am ngidon be ketu ka jinglong hapo jungi am ba we want to experience life because we lived only once we want to experience life kalong kumju hiru ya nga kwa ban experience te ke and from that experience the consequences pade banga ngamat kalong very horrible ka ban perkhat ha jinglong brio ka bala long sngo tiang kla sngo ma ba te su tho il jong kla long ani along ga sngo ma ba pastor ban perkhat la sngo ma ba ban perkhat ningkong I had the experience of condemnation ngakan mau when I sleep at night ngam ji o thia da mien ani ki one ki thought sa po khli jonga ki bomlong ti ki thought sru ki bolong bet ani jing sha condemn ka jonga kalong bet ngasum badon bay yo ti na khli jonga ngasum badon bay yo na khli jonga haro ka poi upot danga thia da mi ru ngala shu cover ka khli jong da ka pelo ngasum bangan da cover ngalat yo sngo ti kita ki thoughts henry ka one shi one kata ka thoughts ka one shi one nga experience kata ka ong bet lada fi kwa ban lat ni kini ki bor khat you just die yap no ka wan no te ong fi ben yap no the fi yap ka mot kini bor khat kin sajalut kini gi jing sngo gi jong pi kin sajalut pa ya do tau pot first nga experience ko condemnation mo kom ban chu ong no da tien khasi gi jing penram second nga experience ya ka nakedness nga sngo ling khot nga ra su thu shisha ya ta jing ling khot ka ani kalong very horrible te ban perkhat nga su thu sha jing ling khot nga su dang pung jan do ngam su te ba ta jan ka cover ya nga su thu nga su ling khot ha nga su ling khot ngam su kwa su tang bangan emro and the worst part like I cannot even share my problems with anyone like ke banga experience ngam la ban share ni ro because I feel like la nga share ni kin sa bishar yang ate kin sa bishar kin sa ong filong kum to file to fin salong kum ta nga so be nga sha bishar te nga so danga yetu nga sha bishar nga bhate bangan long bangan ban express ke banga nga feel po jonga nga shus ngap bet Halo jong kata ka men sim bon penram mi pi halo jong kata ka jisngo ko jong pi ba pi sngo man la kamien pi sngo ban le ayu kum kata ka por sngo ban le kum no le di ngasung ba di badan ke ka any sharp object hajan ngasung bangan doi lejong nama bang aso jen jar palat teling ke nga bang amanam kam di ka basu ke bang feel kam di ka basu no ngasung bom don basu tho yang ka ngasu tho ngamat ka jing pen kendua ini open ai jun ngamat ka jing pen kendua gajing pen kendua kalong ba nga ngam susi ya ke ba
bang ngale ngasusi bang pensusi yo Blei ngasum bi bo Blei am ono map shote yang kan nga takaporam nga duai nga pan ya ka peace nga pan map not just peace nga pan map no Blei every day ngaso ta jing pan map gam poe ngaso bi bo Blei am sngo shote yang sngo shote yang ngaso along ba sha man choi fi apa so badan bayu te badai yu bi kejat hi ngaso badan bayu maka jing le am ngaso ka dia ka bor jing perkat ke jonga ngaso bi kum badan bayu yang kum badan bayu manur manu bayu yang Agum kita kipor ba pipiya limba. Piyo tiya ba. ngam yo thia ngam yo thia ngalum wur bah ki jing perkat jonga kamen sim jonga ro unta kam men sim ka everything ngalong very annoyed, very frustrated. I feel so hopeless, so worthless ngaso am bangam dei ke ero ngam so issue te le jong ngam sngo shu bang dei ka breo ngam su tho shu te ke Shillong bet the answer kala Shillong bet kala wan be po jing jonga ba bangan lai ni ki ibar khoi di ba that ko ambet tang jing yap ba fin lai ting ngai yeng ha po ka teres ka jongaro what if the jam nang ni da hap po maybe la suk maybe da yap ma sayo jing suk kawan be ka tate ka jing ong maybe da yap man sayo jing suk ngam don courage shu ban share ni no ban kran ni no ro along very Haga tu kapor ngas nga kumensu ong no ngakalmi issue ifi hagi ni trai dei. Fla jingan no trai ko tu kapor. Ne kum no dei. Alright. Naru bang ngayo ka jing pin kiam ngayo along limbang ngayo ikran bi pastor ngasmat ha banwan jing shakri shani mo spo Potternet ministry ngasmat pha aja khat phra khat khandai ngasmat pha masin poi lockdown masin kut ka lockdown masin pli ti lockdown bar khaj ngam ju poi shi ero ngasu shong bet hieng ngasu ai daw bet banga bun kam ngasu ai daw bet ba Monday to Friday ngalet class Monday to Friday ngalet class Saturday ngadon ki research work ngalet field work mo Sunday kadi ke rest day tak bang spend ke time ke jonga ngapet Netflix if not Netflix ro ngashipet ki Amazon Prime spend bah ke por ke jonga hagito ki Hala dia bet kan jala dia bet. ngalong very selfish man syong no ma ngap Dine mar ta kadao trai ba filong kum ta soitan yo ipi te kum ta ka wan so kata ka jing jata. Ba hadin jo ta ka jing jata ka pelong ifi ba fins. Na kata ka jilong bad pois na ka jilong worst jing Dia kata trai. To hadin jo ka jingja kum tu phila mo hadin jo ka jingja jo ka jim kum tu fidan jingkermen pat nem hatu dan ka po jong pm ka fisngo ba ngan salat nang ni nes ngan sayo ka ke bakhambar fidan kata ka jingkermen mo ngan tu ban long honest mo ngam ngani so ngam so shu bangan don jingkermen ngam sngo shisha shu along frustrated with life along kita ki problems ki jonga kila long hadu ata hadu ngam sngu shu bandon ke ka hope bangan ngandang don hang ni mentaro ngam tep kadi ke jing ai ngas tu bangan don hang ni ngam sngu shu te pastor ngam don shu kata ka jing sngu bangan don hang ni perthai namar ba ngas sngu be am boble map shu te nga hoat mo as a youth kum ka ken thai mo ki bon phagi sha ban ben mo ngi mo ban shu kran ning cha ngan kran mo i sha ban ben mo ngi hi ken thai ngaso ngam so don hope sho ngam so don shu ra kata ka hope ngam don shu ra ta ka hope an ru I don I we perlo jonga iba nga share mo ngaklam nat bang nga share problem ski jonga long bang nga share kom tu isit pen su tu be yang yong ba ublei ushet map an lada ublei map uklet ti ki bangi le an ya kata ngam shim shu ngam shim shu ong ublei isi bahaya nga namar hapo jonga kawan be om be ublei ifi na map shu na nuro na map shu lan no ro na map shu ik ba fi le ik ba fi ya ik ba fi kran okay hadin jo ka tu ka jingja ha ka jing im ka jong pi pisngo hadin ba le sile ta ka pop pisngo ka biang mai filong ka ta trai hoi dah so ngale ngas tu ngala ada pop lupa nang le shu so what ke Shillong be kawan ke tu ka jing ong so what ngan le shu so what manu kawan ke ta ka jing ong te pi so tho pa nem ka jinge jung Blei ta nga kali mane ka jing kali pi ya ka jinge jung Blei menta te hadin jo ka ni ka jingja pi so tho nem bo Blei it plat de pi ne pi so tho jlong ka sta min shwa ka biang ne pi so tho kom no trai fla batai khndiat ya ka jinge jung Blei menta pan mo in comparison min shwa bat mentare min shwa ngayo mat ya ka jing pen khya menta ngayo mat ya ka jing pen
ka jing pin khia ba ka jing pin ka don ka jing pher ka ba jrong ba ka ba tang ki bala mat ki su tho nga mat nga su tho ma pastor nga mat nga su tho min chang ayo jing pin khia ha ka jing long do man ta ayo ha ka min sim ayo nga da yo shai ta ka jing pin khia ha ka min sim ka jonga ka jing pin mo ka salvation mo shi ong mo kani ka jing mat ka jonga man ta manu manur ki num la ban ayanga ki num la kani ka peace ka banga nga wat kim don bala ban ayanga ka peace of mind mo ki ong ni wat ya ka peace ni bon bang ni wat ya ka peace of mind an ka peace of mind jong ka perthai tang shipor shisni arsni kan ai peace and reshta kanum ai ka peace ndai kani ka peace ka banga nga yo ban mat shisha ni to hadin jong fisco jo phi de phi omne ba fisco beli ma so phi fisco no ba man ta beli ma me phi ni mo Blei jungi ni really ban kran ru kala ani ke banga experience kalong ani shisha wi ngi ru ta te kan mau ka wei mo ka jing ong mang shit ong haru we are more than our mistakes there's no more condemnation for those who are in Jesus Christ ngasu thu ya kata ngamar ya kata ni ban ani ka really kalong sutana ru ta step person itu if way ngayo iba shisha true love dan bala ban yang hado kan ni bau Blei yang I was in a stage suicidal stage ndai yang kom yang Blei udang kom yang phi ong bengi som kai kum tu phi thu khana spang ka jing ai jong Blei te phi ong ba phi su thu spang grace man ta phi su thu ba kan no ka trikam ka grace ya jong phi flaman check dia ki viewers ma dan ka form ta mo grace mo ka grace ba ka jing ai mo man shuang ngam su thu te ta ka jing ai ta ka grace hado bang ada experience hi dala de ngan sa su thu ya ta ka jing ai ke ka ba Blei ula le ka jing jong ngam la shu te ban mudder mga along hopeless pan shuang no do jing kerman mo ngasu bi bo Blei uno map shu te nga Henry pada ka we ngapai shu Blei da ka min sim ka ba luet hado ta ngapai do nuat Blei uyo ite ka ta jing pai do nuat ko ba ka tin Blei ro ka kran ma utrai udon hajan ki ba pai do nuat ba uspanya ka jing mong ka jongki I was breaking I was really hard broken like am su la ban mudor shisha shu ka ta jing ka ba Blei ulai ngas tho man ta ngayo ta ka jing ka ba shisha kabangan da thiet ru nganum yo kabangan da panan nuru ngasto kalong very temporary namar ngi gibre ngi kala Blei mju kala si sen bu lakran pendap ya kata ngasto sha kata ban shu sngo ta nganget man ka por fu sngo thrash pang jing ai pila nemno na fu sngo man ka por bangam su tho pastor ki kran le si babon ki chakri jumle ki kran pang jing ai but ka jing em jong phi man ta pisco kolong kum no experience le tang hu shu sngo ne pisco about jinga e pisco no try man ta fi mat pisco no try hato kam crowd ga jinga e jim jong phi try ka crowd ka ta ba ka spa jo kan ka perthai ro kam la ban thien hat do ta ngasu tho ning kong ngasu tho ngam su tho ya ka words ka jong na jong ka jing corridor ka jong na jong men ta ngasu tho I'm worth more than diamonds kam la ban thiet mano nam la ban thiet yang Henry ka snam ju Jisu te ka snam jong Jisu ling ba ka jing ai long Blei la u Jisu la sat te ka ta ka pop ka jonga u cleanse te ta ka jing bakla gi jonga kom ba ngaken mau ka mau ka we ka verse ka bong ale tungin ya sa nyalang ong utrai la ra ka pop jong phi ka sau hun han kan li kat ka yor la da ka sau lau bethu kan li kat unyu lang brat Blei kran te kata ngara su thu isha kata Blei kran ya kata la dengi phai shi sha u Blei da kata ka min sim ka baluet mo ban ong no ba om ban shu phai da ba shu sngo ba ong ngan kala ba mut men ta la shai ngan long biang kum ju la kam long re dei Blei yu ite ka do nu jungi u yu ite longa nga su thu la jong ken nga su thu ngas ngo ka jing ka jonga
Kon ban Shillong no menshwa long menta menshwa I've got everything in life but then menshwa life is so empty. Ka thali bha ka jing kan bole ka thali yang ada su tho shai ta ka jing thali. Henry menta ka dap bha. Ngapo samrkhe ngaya ro. Ngaya ngapo samrkhe bet pastor am ju don shu ita jing khuslai. Kita jing khuslai na ka do kilong temporary ha mangatip te manu who holds tomorrow. It's God te ngasu tho ya kata. Kendiat ngan su keren mega ba fla keren menema kan mau pi songkai pi ong kan ko ba pi so tho se phang nakedness ha ka jingkai ka wei na ka jingkai jing pastor bante po ba school filang batai mentas ba pet nga po mentas phang ka jinglung khut ko filong bakala tho ak tin jung blei lebat kum ju pi ban yang ka to singi fi ong yang ya kan ka tin fi ong ba sepang ka jingsuk ka basisha ka Blei lo ai pi ong ba ya kata phim tip ba ka dona ktin jong Blei pla am batai kindia lo jong kata Ma mun chi ong no ban le pop ka ngubang tang shipang ma Henry ka consequence jong ka pop ka long basalang hadu ata ta ba ka dawai jong ka perthet ka numla ban penkhia ni shin doi nur numla ban penkhia kum bangar kan shu ong experience kata ka condemnation kata ka nakedness ka buram jom le kham tap shu apo jong ama ngas thu kata Perbangai experience kini, mo ngaklam tip hiro bakal dona ketien ke jong Blei, ngaklam tip. Dah hadin bi pastor hikai hapo ka Bible school ngan setip ngong ani. Ngada jauh gi umat ngakama bi hikai pastor penting ngada jauh gi umat. Manganing kong ngaklam la aban suthu te. Ngasuthu kata condemnation ka jing condemn ka wan bet na ka bor ka jing pyrkhat ka jonga. Ki wan bet ki bom long mo. An nakedness ngasuthu ngaso ngapong jan do ngaso bom pong jan ada suthu te ta jingling khut ma bang ale pam kalong no kom hapo ka tin Blei ro ka tho pastor po Genesis kom no ba Adam bat ke emro ning kong long hoi men shwa long ngapule moi ka tin Blei ndo bang ayat ba ka pertheng amju ken mau shu mo ban pule ka tin jong Blei ti long ngal akom klet no ke ni ta ki barok khoi hende por bi kai pastor ngan sa suthu ken gitu giri symptoms jong ka sin mo ka pam manusia kan ka po menta ka jinglung khut kam dei ka jan ka jinglung khut ka dei ka buram jong Blei hoi ka ja ka buram jong Blei ta ka daw pi so filong khut be wala phong jan pi ong ne wala phong jan pi so ling khut be ni kam non ayo hoi kata ro ka wei ngasung ba ngapen style jong anu ro kam so men to shu te kadai kata kan ta daw bercuban rap ya ka jingkran jong pi mar ba ka pop te ko pi ong menta spong Adam ba kim hadin ba kila pop gidu na buram jong Blei ta kamat kilong leng khut ki so thu ba kila pop ki so thu ba kilong ki ba sakmanu Blei ta ka jo ka ba no pi ro ka long kom ta nama pila le pop ta ka daw ko ba jing khut ba pi so thu sha ba ka presence jong Blei kam don shu ta na pila air pi so thu Blei la jingai na pi Henry pi so thu ba na ma ka po man ta ya ka jing don kat jong Blei ba pi so thu thrai le si happening ka jing kut lat ka jong pi happening ka jing pi so thu ba phim su long shu ye ru menta pa te pi so thu double la ne kham khrao ka presence jong Blei mereka men pi so thu ya ka ta thrai ngasuthu ka word ka jong la jong ma Koman shuang no ngaklam Blei ngam long i yes ngam Blei ngam long i anru ngam nut hiru ban haram klam Blei ngam long i ngam nut hiru ban bishari ki we na maria ngal asha bishar yes ngaro ngari ka dong pop Blei ula sat te upen khut te ngasuthu bai kata pastor ta kadai kata thrai kuma fi ong man ta le se ba ka presence jong Blei pi so thu man ta am ka kham khrao ka jim jong pi ban ya ka to ka poru man ta pi so le se ha ka jin doi jong pi ni le se ma man ta pi snow ba man ka po pi doi Blei snow bi jin doi jong pi ba ju ba pro ka jin doi jong pi kam long kom ta thrai hoi ka long amen kindet asukwa ban kli pi kum no pa pi poi ban join Bible school ban join Bible school namar pi ong phim tre ra pi ong ngam tre ngam kam dan ka jing kwa kam dan ado no jongaru to kum no pi poi ban wan pa chini Bible school kam don sha po do no jonga ngakan mau nga ai kendu i pastor hau benai June des yang kendu i pastor hadin arsnem ngawani kendu i ka taru I had no courage mo ban le chi tambang apoy ka stage kam ban se mo ngali kendu i pastor te por bang asong kum to ngasong to po te kidon ki khnam tu te ki kran i san mo shopo biki shim ki kot tengah kili ke ni ngonga kili kini khnam ni mo ya biki shim ki kot Bible school tang shong okay ngashong ta te
te ngas ngap no te ketu ka di benai Jun ti ha u benai Julai ban ong banala DM pastor ka because nga khlam kwa ngong bet it's a total waste of time ngong bet total waste of time nga khlam kwa ya kan ni ngam kwa hiru ban let ba kumnu em kalong kumba kawan ka jingkran te ban join ni ka Bible school osho te hapor ba kawan ta jingkran nga ignore kapoy no sa kelas dia jong ka Bible school ngong dap shatu ngong dap shatu tang ba ngayo phone call ni wi perlo jong ama I call yang ayong pila ka Bible school mo kila extend ka dia hang taro ni dap shatu ni lasu thai na lor kila kalakut em ka tarik ki extend ro ni lasu dap sa shipang pa em ko ambet em pi habit ban let te kata ka ban hati nga banga habit ban let te nang ta nga penjam le jong awan kin chile na shim ni ka form nga fill up masih ha ka to ngi Halo jong jing John jong pi bar ka Bible school pila. Pisngo yo ma ji kai pisngo ma ji khun am nakin ji kai nakin nai kai baro. Hawat ka jing khu am kai ji yo mat kalong sha ba palat. Sisa ani ong bangan pensutanat le jong Henry long ngasu thu ek ba I pastor I hikai te ki babaro mo ki shakri jong Blei ki hikai ngasu yo jing mut ba ngasu thu ba o ka chu ba ja ka jing em ka jong am ka ri ba Blei la ka bala tho ha po ka tin om tang ba kala tho po ka tin long ki don ki doubts mo ha jing ya len ti ki doubts Blei ka long kum ne Blei ka long kum ta Blei ka long kum ni long ka clear lut ke ni ki doubts ki jong a long am long questionable show ken nga sutho ken long lingba ka ni ka Bible school lingba ka jing sha pen kendu ojonga lingba nga yo ka ni ka jing pen em nga long nga asang jan piang show Blei nga pulie biang ya ka ktin ngam smu shu te ka jing sha condemn ka jing sha condemn ka ja lut kita ki jing feel em ka ta jing long po em ki la ja lut nga sutho shisha ba nga long ka bre ka ba thamai man shu no I'm more than my mistakes mo kumban shu Pilong marway, pisngo marway, pisong marway. Bateng ke jing lepop ke jong pi menta. Kejap le pi te. Kalau tang kata, kepenrem pi man lakas ni. Bon sisa ngisngo, kepet nya gapo menta sisa. Dan na pedang jong pi ke samla, kam tambu ki rang ba ki bon ba. Ki pen isabar em kadur babiang babet ke ba karki ke ba kemen bet. Henry sapo jong pi di tang fi betep ya kata. Ba pisngo si adu kata-kata ba file ni kapop. Bising stiru penjat ni kiwe. Dan mata kata orang kau orang ini pindah ke Pol. Sisa lah kan ni ke sakri jong Blei ke Shillong ni mentah. Hadirin juga jengak nanti babon bahkan semut hok maka amaroi bakumnu kalong tu. Kasmu Blei lah jengai nak hadirin ke jengak pop jongka. Hendak ke sengi bahkan semut hok Blei uit ya ka. Kekelah ke bamut bakum tak apa ju terayu sengo. Kita Blei ke ong sisa. Habang ini wat utrai. Dekat donut baru utrai siam ini. Dene mata kata kau benoi pi bepet nya kapo man tale seru te pisong piele marwai man lagasi pia man lakamit kumbal ong ne kon samla sisa pim ku aman sengap ya kasur kata kasur ka kran bi pi ka penrem ka pendam ya pi babon apa yang jom pi laju temu penyap la de bon ki ku apa no pi ken mau ka jingem ka boleh lo a yang ni kam dei ka batangkat ni kam dei ka batangkum ni namar sisa ko ba ila ban man ne ka jingem jingila tho do Blei Bama thok du Blei kan mau kan best be makat du. Ba chisha ba ngasngap ya Jingphla joni khun samla kan mau ya wei sakri jong Blei. Utau Blei samlahi. Genesis renong pasau pesan dekat pesan banyo. Hang tu fitip nam. Kadi ka por em ka ba Joseph pun pau ya di sekimen jong. Udah keren sha yang tu. Wong ba pi fitmu ka besniu yang ha. Lani ke ba pile ka besniu ta. Hendak di Blei tu pelong kenang kum ni yang upah kenang yang si Egypt. Mdi ke jing dia jong pi di Blei pelong kum ta ban dia yang kenang pada poi si Egypt. Banga ngalong ke jing ke kupat. Om tang ya pi hendak ya ke ribu rok kowe. Tu kum ta ko pana ya pi. Kadi khun samla ka shong ni menta. Ka sngo ba lakut la ka sngo ba ka jing jong ka lakut. Hendak menta ko pana pi ling ba ka Jingphla ka jong i. Mentah kalau kau jengker kui babon bah kam tam ye pirut besngo ni kapo mentah pisngo lakut la pisngo melong shuh kan mau kajing ja kajing em kam de bis jaring kat kadi kajing penyai kajing Blei kenang bau Blei kuat ben penembram ya kajing mu jong pi soitan syau tu bentuk ben penyap ben penjot hendak unum la kan mau ya kata ngakren kapo mentah ye pi besngo unum la
namar ya phi latiet da ka dor ba snam jong Jesus Christ ya ka ba omdan bala ban le kom ta ba omdan manum ban le kom ta namar ta da philong ka brio ba ubri ba dor ba kala ko mun phimla da la de kidan ki sikri jong Blei nidan mengi ni ka por alewan singi ni keren ni slok ni amin CP namar shisha philong kordor rahmat jong Blei ko makani kon samla ko long kordor rahmat jong trai ta da ka bona pi ka ibe ya lingba ni sung thu te man ta ba Blei am open sle bhai ya ri kon samla to kum taru Blei udan ka plan ka bakram ba ya ka jim jong pi teng teng pisngo ko mala kot ka jingem pisngo kelas niu kan kan yang ta da pisngo kan laptop kan laptop bet mau ko bona yu le kom ta am le kom ta trai sha umap pi jisu dang e pi ta ka taw pi dang ta ka taw pi dang ning men siem namar jisu dang e plat pi ta ka bona pi shisha ni long kum ni mengilong men ta kam ni ka jingla jong yi ta ka di ka jinge jong Blei pidang khi men ta pidang ale skriu Blei na men ta ju kala ka mon tra na gar khui pi tra na yalam pi bo tra na pesle pi ko pesle ka ni ko samla na ka po men ta ko si bola phila ka Jingphla ka jong pi ba ngai skema bon pet ki ma jingar khu ngai fla yo jingar khu lang ba ka ni ka jingkran ka ni ka por ka mental lang ba ka Jingphla ka jing thu jong ni ka samla phila ba ngai ngo yu Blei na men ta ka ni ka testimony ka ngai ka long jingar khu ya fi ki samla ki ba bon but ya ki wei de ma ki ba ngap ya ka ni ka khu bor ba ka ni ka tang da dwai ngai ka khu ya piru ba pinom ya shu ka men sim jo ka jing pram na ka men sim jo ka jing so si dan na pring jong fi kwa ban commit suicide kwa an pen yap no fi ngo bom dan jing mut shu ka ni ka jing im ka fi im ta bo soi ta no pen shoy ya fi ong ka bha na phan yap no ka bha men yap no de wonam ngap ya ka ta na mar ka jing im ka jong fi ka dan ka jing thmu ka ba crown no Blei fi im ha do men ta ro ka dai na mar bo Blei u dan ni ka jing thmu ka ba crown kwa ban dwai nam ta jong fi ka ni ka por ka men ta ngai a fi IT shisha u Blei pen thamai ka ji im ka jong fi u Blei pen an kam bor ba ru ya ka ji im ka jong fi na ka men ta ka buram ka jong na snow leng ba jong fi u Blei un pen mi shibon ki ban long ki nong dwai ki nong ya sa ki ba yalap ka gospel ki ba la ban share ka tin ka jong Blei personally ki ban long ki counselors na ki ban long ki ta ki evangelists ki nong yalap ka gospel la habai dei marmet na bat ki brio ki babon ne ki nong aimen sim ne kita ki ba la ban le shibon ki aka na ka mentau trai ngai bu trai un panan kam ye pi nang yai penret na yai pen kungo ilri ka tien ka jong Blei penret akhmat jong brio penret akhmat jong Blei pinu i bu Blei un kan tiu i fi nam ta ka buram ga jong ni doai ne ka por menta trai ne ka por nga aingo na ma ka ne ka testimony ko trai ye ka ba mala ai ngi ga ne ka sngi bangada dwai ngada kar khu ya baro ke bi snow bat ke bi snap bangada dwai ba ka bor ke jome ke jing slek ke jome ka tu hangi ba try shisha nam ta jong phi ke ba do men sim ke ba em ka men sim ke jing penram men sim jing so si men sim jing ko slai baro gi do gita ba ke jing command ke jong try ka wan ke jing ke jong phi ke jing command ke jong try ngalong ka bor ke phi ka babal ka oi ka ta to command no try la ka sngi ting ong pat to ye command hallelujah ka donut ka ba command ka long ka dawai ka ba bhai fi ai ba ka ne ka donut ka ba command ka men sim jo ka jing command kan wan ha fi naru men ta ka sngi ngai utrain per sle fi no men ta ka sngi utrain pen an kam ye fi utrai da shisha un ra un kan tiu ye fi ba ung le ki kamba ki ba kraw ka jim ka jong fi sngo ila di fim dan jing mot reu Blei la da mot lupa ka jing mot ka jong Blei ka long ka ba kraw ye fi u Blei na kar khu ye fi de un pen sniu fi ne un tim tlai fi em de bu wan men pen rem fi re wan ban pen em ye fi bangada duai ngada nget do men ta ka sngi ke baro ki jalong thamai ha ka jim ka jong fi ni ka jingdum ka ba ka ga jim ka fi fu ni lo over ben un let no men ta ba ka jing shai ka jing pranai ka borom ka jong Blei kan teng shan ha ka jim ka jong fi kum ka shiteng sngi ong ka tin ka jong Blei ngada duai ngada kar khu ye fi ka ni ka sngi ha ka teng ka jong Jesus amen amen nang yai da ka bor ka jong Blei ha Blei un sale ki kamba nam ta ka jim ka jong fi yai duai yai pulei ka tin jong Blei minot plut por ba utrai fi ni ibe ki kamba Blei ka khu yin sai syampat ha kole shibon amen di ka long ka jing pen tip bat ka long ru ka jing khot sngo bha ye phi baro bat ka ta ka long ba ka Potternet kan long biang ya ka healing festival ha Ramadan pulo hau benai September na do ka khat lai hado ka khat nyu tarik jong new benai September badeng tangi khot sngo bha ye phi we baro na do khat lai fin wan nom pep wan hado ka khat nyu jong new benai September wat ju pep mar kan don ka kamba ga jong Blei ha ga ji im ga jong phi ka jeseng kan sedang khat lai ru san steng
khat sau rusan steng khat san rusan steng re khat reu terik kan don lightly gi jeseng kata dia sisa jan kan reu terik aga por shi po shi teng sengapa aga por shi po shi teng men step ka don ge jeseng jong ki khna ya ka bangi ju ai teng ka kit so praise tadeng ta wan lam ki kon gi jong fi sha ka ge jeseng knang begini yo ban shakri prakhna bikin shakri utra bikin yero utra bikin pen kraw ya ka teng ka jong jisu haga por arba jiru ngindan ke jeseng ban kum juru haga por san steng janmit ngindan biang ya ke jeseng pai ba pada ga singi utra ya khat nyau trek ngindan lightly ke jeseng ka wei haga por shi posh steng men step shi buji steng men singi ban kum juru haga por san steng janmit pila ban wan shakini ke jeseng ban ga khat sngo bahaya fi nyuan do khat light trek hado ga khat nyau waju pep hagini ki jeseng namar ba u Blei u don ban le iki kamba na ka mental jong fi pang nge try pen kia fi dan ki jing ki jing le ki jing em ke jong fi u try un pelat ya ka bukum kita balanga nge la da fi wan da ka jing kmi lenti na u try un le iki kamba klemba kla un le iki kamba na ka mental jong fi ding ta ya werlem iki perlok perjor jong fi iki bahayeng ke basem iki pang bisitam lakin ya wan lang syakta ke jeseng bangin yo ban ya syakri bangin pen kraw ya ke kerteng ke jong u jisu ngai filakan mau na do khat lai hado ga khat nyau jong benai September arajar arfulai ke jeseng healing festival but sakawai pat ngakwa ben tip ya pi kata kalong hangani ke jeseng healing festival kan dan ru ke seminar Magata seminar kan sedang na do khat lai khat sao khat san lai singi haga por shipo baje hado ka por arbaje no pai singi pala da fikwa bani shimenta haga ne ka seminar ngindon ki jingi kai ya ka bangin hikai ya fi da fikwa bani shimenta ya ka ne pat ihapan register yeladi badanganget wan haga tiga singi ba finyo register ba kum joro pila ban phone ne pila ban wan shini ka office ru ban yo ya registration ke jong fi register yeladi na menta ka seminar ya ka bangin pelong hak khat lai khat sao khat san haga por shipo hado ar baje no pai ski ngai utran ker kui fi kan ke jeseng ru kan long yang thi po madan pulo ngai utran un ker kui fi ngai fila shashkor ngai fila sngo thu utran ker kui fi ngin se shem hakite gi sni kublai shibon utran ker kui fi amen